Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Uwei u briew u la tip kyrteng kum u Deepak Mahvar, uba da ki bun bun snem uba long ruh kum u briew uba la leit ban kem ïa ki bseiñ na ki ïing jong ki briew, na ki jaka rep, na ki ïing skul kiba don ha kylleng ka Guna District jong ka jylla Madhya Pradesh. Ha ka 14 tarik jong une u bnai, u la shah puh noh ha uwei u bseiñ Indian Cobra hadien ba u la kieng ïa u ha ka ryndang jong u ha ka por ba u ñiah ïa ka thuk thuk. Hadien ba shah puh u Deepak, la leit ïalam ïa u sha ka jaka sumar tang ba u la ïap noh hadien katto katne kynta hadien ba u la shah dait. U Mahvar u dei uba don kumba 42 snem ka rta, bad ruh uba trei kum uta u part time ha JP College, bad u long ruh uba bna nam bha ban kem ïa ki bseiñ. Bad ruh ha kane ka sngi u la shah puh, bad la don ruh ba ring ïa ka video da kaba don une u bseiñ Cobra ha ka ryndang jong u. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, u Deepak u la leit sha ka shnong Barpatpura kaba don kiba khot ïa u ban kem ïa u bseiñ, bad hadien ba la kem ïa une u bseiñ, u la lah ban thep ïa u hapoh u kynja ba long kum u klong, tang ba shuwa ba un ïoh ban leit pyllait noh ïa une u bseiñ sha ka jaka kaba jngai na ka shnong, u la ïoh ka phone call na ka skul jong u khun jong u ba ki la wai skul ha kane ka sngi, kumta u hap leit ban leit shaw noh wut wut ïa u. Kumta da ka jingkyrkieh ban leit shaw noh ïa u khun jong u, u la sei ïa une u bseiñ napoh klong, bad ruh u la kieng ïa u ha ryndang jong u. Kumta da kaba kyrkieh u la leit shaw noh ïa u khun jong u, bad u la sei ruh ïa une u bseiñ napoh klong, bad u la kieng ïa u ha ryndang jong u ban lait na ka jinghap, na ka thuk thuk kaba pyndonkam, namar ba u la kyrkieh palat ban leit shaw skul noh ïa u khun jong u. Ki pulit ruh ki la pynthikna ïa kane, ha kaba ki la ong ba ha ka por ba ki ïaid lynti da ka thuk thuk, une u bseiñ u la puh ïa u Deepak ha ka kti jong u katba u dang mut ban leit shaw skul ïa u khun jong u. La pyntip ruh ba u Deepak hadien ba u la shah puh, u dang lah ban phone sha u paralok jong u ban pan jingïarap, ha kaba la leit rah noh ïa u sha Raghogarh Hospital, bad hadien pat sha Guna District Hospital, bad ha ka por janmiet pat la pyllait noh ïa u hadien ba u la sdang ban shait, tang ba hadien katto katne por hadien ba u la sdang ban shitom biang, la rai ban rah biang ïa u sha hospital, ha kaba u la ïap noh ha shuwa ban ïoh sumar noh ïa u. U Deepak u la ïeh noh shadien ïa arngut ki khun shynrang kiba 14 bad 12 snem ka rta, katba ka kurim jong u ka dei kaba la khlad kham mynshuwa. चल ना दीपक भाई। जय सिया राम, जय भोलेनाथ।